ka banjia mentai ke Iran hadin juga jingkernya ban ya keren ban sange yaset kan sawanra ya ke jingkela jongka sijunam daga kinhun ke baklanbor bat ke stat bha jong ke Amerika mentai ke mi na US ban lech sa Iran daga ke kinhun ke batib daga Elite 82 Airborne Division kani ke dikata kinhun sipai ke bakirpang tam jong ke Amerika ke bala seng house nam khat khandai spa khat nyo hagapor bagadon ke thmaba ke bandingkong jong ke perthai Kidon palat khat pra hajar nguri ki sipai jong ka Elite 82 Airborne Division jong ka Amerika. Kani ke kinhun ke jo pendon kam ki terthma ke kin sai tam jo Amerika. Nadu ki lingsun ki ter wat mya ke juk menta ki jingsiat bat ki wei ki jing penbet penbiang narong sedong. Kani ke kinhun ka laban poi tang hagi kendet kenta haga nu ku jong ke perthai. Kani ke kinhun ka dei ke bla yo ke jihikai ke kerpang bha hapo jong ke tei ke Amerika. Kumno ban herthma ki nu ki jaka ke kat no ke noru haga nu ku jong ke perthai. Kala ban herthma kloi bat stat bha haga nu ku jaka ke kat no ke noru. Kani ke kinhun ka dei ke bla pendon kam kerpang tang hagi kap bagadon ke thma ke kham bha kum bakrajia mata hapo jukuri Iran kum bakrajia ru ka thma ba ke benengkong ba ka thma ba ar jong ke perthai kani ke kinhun ka la ban herthma nasuin bat na ringkau la jikir pang ye ke kinhun nagi ba bon ba ki kinhun sipai ke phara jong ke Amerika barbala khot ru ya ke kinhun da gata ka 3 Infantry Brigade Combat Team lani ka IBCTS bat ke babun nagi ki sipai sun kumta light na ka Delta Force ka Navy SEAL ka Green Beret ka Marine Rider kumta ka ne ka weni santali ki kinhun sipai ka kerpang tam jong ke Amerika bat la ong ba ka ne ka kinhun ka laban poisa ka nugu ri jong perthai tang hapo khat pra kenta kani ke kinhun ka de weni ki santri ki kinhun sipai ka kerpang tam jong ke Amerika bat ya ke kinhun la tip ru ya ka dagata ka 911 force kini mentai la mi na US ban lech sa Middle East bat hapo khat praganta kila ban pendap ya ka nu ka mission ke jongki kani kamdei satya ka ta ke kinhun sipai ka bahaban ap hukum ya uno nong yalam hapo jong ke kinhun hanrai kadai ke kinhun ka bakloi ban lech sa ka nu ka jaka ka badon jing ha ka jingele thma ha ga nu ku ri jong ke perthai kini ki sipai ki pendon kam da ki parachute haba ki hyar ha ga ringkau ha ki nu ki jaka ki badon jingma ban target ya ki nu ki benta haswa ba ki nongshun ken le lagade ye ki jaka bu lingsun lagade ye ki jaka sa jong ki sipai lagade ye ka jaka kenshau jong ka ompnyang lani lagade ye ki jaka penmi uranium bat ki wei ki don laga jing start kumno ban herthma ha ka rukom ka start bat ka kendit bat menta naga jingpha jong Amerika ye ki kinhun kilami bon ki jingkali ba balai menta kumne balai ke thma gala poi menta sha ke kerdan kabala bu jingma hadu kata bat balai ke Amerika ka haban pha ye ke kinhun sipai ka start jongka sapo jong ka Middle East menta kumta kani ke jing simrai jo ri Amerika kat ban pha ye ke kinhun sipai kadai na ka daw ka ri ran kam kwa shu ban ye kran sngu thu jingmot bat ban pen kut ru ya ke thma ka brang yat menta hapo jong ka tegri hanrei kala kopen ban ye ke ri Amerika da ka ba kala dawai ki santli ki jing dawa ki jongka ya ka ri Amerika bat ke Israel kin omla satya ban pdiang ye kani kibabun ki ru shampang jong ka perthai ki ongba kani ka senjam ka sim de ka ri Amerika kan sabu jing ma bha ye ka ri Iran ha ga ba ka la ban kala bun ki ki sirkhai bat ki ba don jing ma bha nang ni sakhmat kathma jong ka ri Amerika ka ri Israel persha ye ka ri Iran kan sanang kraw shu nang ni sakhmat lingba ka jingle jong ke kinhun ka kerpang jong ka ri Amerika ka tip ye ka kinhun da ka Elite 82 Airborne Division jong ka ri Amerika kumta tong ndang ye ap i wipat ki khubor ki banangwan khublis bun ta thadu bi kendu ha wipat ke video